Mynta la to pyrkhat la ka biang ka bam. Ka bam ka biang. Sorkar na, ngi sorkar ni. 24/7 la. 24 kynta, 7 sngi 7. Ai kata kan. Ba kam noh dik ba bani. Ki chiek la, ki dei bungman kan. Ki dei nongbylla. Ta, ta, ta. Ta. Kamo, halo. Ha ngi nongbylla de, haba ngi thngan ka mut long la 10 baje, 12 baje, 1 baje ngi hap ban bylla. Te de, te mynta la da khlaiñ, ka aiñ ka khlaiñ, ki nongpahara, kumba shu ong noh, ki pulit, ki sipai, CRPF, ki don. Ha? Kumba shu ong noh, ki don. Naduh 1 baje, haduh 1 baje biang, 24 kynta, ki don. Te mynta namar ka bai bam ki, ki lah ban bylla lada ki don ki nongbam te ki thngan shiteng miet. 12 baje, ki don kiba bylla 12 baje, 1 baje. Te lada ki lah, ki kwah ban thngan, haba ki thngan, kumba shu ong ki don kine ki dukan kiba ïarap ïa ki ban bam. Bam ïa ki, hynrei haba ka aiñ ka khlaiñ, kam don jingeh kino kino te. Tang kata kaba nga kwah ban. Ki nongdie jingdie, ki nongdie. Ki te namar ba ki thngan, ki bylla. Kata ka aiñ ka khlaiñ, ka pahara ka khlaiñ. Ki lada ki die 24 kynta kam don jingeh te. Peit ki ri phareng, peit ki ri America, England, kiwei kiwei. Ha, 24 kynta, 24/7. Te i pat ka message ba phin ai ïa i DC mo halor jong kane. Phin leit de, phin leit sha i jaka kyndong, phi lah ban plie shiteng miet. Hangne, hangne ka la long ka main city. Dei ne? Hangne ka long main city. Phi dei kata miet. Kin don leh ba tmiet. Hynrei hangne ka dei ka jaka kamai. Ki tourist ki wan 24 kynta ki wan tourist, dei ne? 24 kynta ki wan tourist. Ha? Lada ym don ki nongbam, lada ym die ki briew jong ngi, mano ban die la? Te i ka message ba phi